nga bat trei, te da nga bat laundry kumto, te kane nga ka bat laundry kali, kali ka wan dien. Ka wan dien ka, te nga ba u phet u byrti kumto, do byrti kumto, te nga na mut ka jan accident, nga pua pynïeng, pynïeng khyndiat nga beli nga kali kumto. Hynrei u phet beit te u la mut rung hangte haneng, bym lait ka block ka kali, te wan ni u rung ni u sakot hani u mut leit shaei ngam tip re, tang ba u ke mih leng u smut ke phet, nga i bu briew u rah pla nga beh ke nadien. Kum nga i nga te tang lai ngut ïa u te. Ha. Kita kita ki la phet ki briew nga mih i phet i. Don lang kynthei ruh kawei. Don lang kynthei kawei. Ha. News teng in, news teng in. Kylli ki wan ei kine ki briew. Nga kham kylli ne, i ba la i phet te shi in ïoh por shi wan kylli tu. Ka pla ïa u rah. Ka pla nga i shu rah tu nga ruh ngam tip hi ruh ba ka dei kata ka tiar, kata ka tiar ngam tip hi ruh ba ka dei kata nga shu wan rah ni. U phet ma u. Te nga pat nga mut rah dei u rusni ba u phet tu jam na kali, nga mut la dei u rusni ba la phet na kali te ba nga bat um ïeng ma. Te la jan accident nga phet u. Kane ka dei ka video jong u Home Guard volunteer ïa uba la tip kyrteng kum u Riganson Kharlor, 35 snem ka rta, ïa uba la shah kem noh na ka daw ka jingpan pisa na ki briew kiba dei nabar ka jylla Meghalaya. Bad kane ka video ka dei kaba la jia ha u snem 2017 jong u bnai ba 10, ha kaba une u Home Guard volunteer u la ïoh kem ïa ki nongkhaïi drugs kiba dei na ka jylla Manipur, na jan ka petrol pump kaba don hapoh Mawblei. Lehse kane ka jingshlur une u Home Guard ha kitei ki snem ka la pynshaniah wat ïa ka Police Department ïa ka jingshlur bad ka jinglong husiar une u Home Guard ïa ki kam sniew. Hynrei ka jingpan pisa jong une u Home Guard na ki briew kiba dei nabar ka jylla ka dei shisha ka kam kaba pynbud nam sniew ïa ka Police Department jong ka jylla Meghalaya. Bad khamtam eh ïa u hi ruh, khamtam eh ba u dang don ha ka kam. Bad lehse ngi lah ban ong ba kane ka dei ka jingbakla ne ka dei ka jingleh khnang, ngim lah ban tip. अभी लाख लाख का फाइन। फाइन, फाइन लाख लाख है। कितना फाइन देते बोलो? 1000 रुपये जैसा हम।